Hadin khatan snem yawan paying biang gomba kala trang ka we ka kantai ka bala shadi hak ka jaka dimet dau kunitrai ka jongka ka khana basotan jong ka we ka kantai ka bala plah ka Instagram akau jongka si post snem menchua ka dang nong tang ka khana kantai ka badang khat ru snem kerta hak ka ba kunitrai jongka uladi yaka syakakam ka jimet nadu kata kapor ka cingiem kalalong ka cingale ka baklam sange ka badap da ka cing susi ka bom yo ban lait phet bat ka basu saku thapo kata ka ying jimet kumta hadin palat chisnem khatu kala yo ya kalat ban yo i biang yala ka ying ka sem andrai ka cingye kentu mo siang biang kam sum lolong kumba kala kermen ka khana jongka kala pau pertai limba ka video ka balasam da we u content creator uba kerteng Anis Bahagat ubala sim ya kane ka kam ban yarap ya ka bahkan penyadai biang bat kamen nor ka jongka ka bamchua ka video ka balakot hadu 100.9 million ngut kinong page nadu katei kapor ubala pen i ya ka jingya inti jongka kat ba kadang petkre ban lek phai biang sala ka jong ka snong hadin khat san snem bakala ja hadin basadi ha ukni ya ka rai jongka ne ka kantei ban mi no nakani ka jaka dimet kilasha ya ka bakan mi no kumta ki para nong trikam auria jongka ni ka jaka kilaya lum saudon jongka kilahai ki jingai soba ki barit ban wanra salagin salasnong ka jing lesbun jongki ki penpau ya ka jing sotu ya ka jingkwa jongka ban mi no nakani ka jaka ban lek phai no salasnong ban iem ka jing iem ka batmai da ka jing yara bat senran lang da une u content creator u Anis Bahagat hakabakhadu kalapoi halasnong da kalapoi halaying ime ipa Andrai haka jaka jong ka jing sotanat bat ka jing priang buram ka jing sosi bat ka jing ka ba kaya kendu da ka jing syakentaj haki bahaying hasem jongka halor kata pa jongka ru shu hakani ka pertai ki bahaying hasem jongka ki bala soting ya ka ka ba kiwe kilaban ong persya yaki lakin kentaj no yaka lane kin ngap ya ka jing sosi jongka kane ka katai kala ong ngam sum lajet ya kani ka jing dari balai pikan tajanga haba ngawan paying ka video ka balapen mi da u content creator kalapen mi ka jing susi ka bajur halor ka jing ketaj no ki bahayeng hasem yaka we unong penungkam social media ulakan tho da ka boong ya ukni jongka usap priang soba ha ka imlang salang dari balai yaka lasa kentaj